Ka jingpynlong ïa ki tamasa bapher bapher ha ki shnong ki thaw ban pynsngewbha bad ban pynsngewtynnat ïa ki paidbah nongshong shnong ka long kawei na ki thong kaba ki nongpynïaid shnong ki don ban wanrah ïa ka jingïatylli ha ka imlang sahlang. Hynrei kaba kham sngewtynnat pat ka long ba don ki nongïalam shnong kiba kham pyrkhat jngai shuh shuh ban ai ïa ka jingïarap sha kito ki longïing kiba duna ha ka ïoh ka kot ban pynshna da ka ïing kaba paka na ka jingmih kaba ki ïoh da kaba pynlong ïa kum kine ki tamasa. Da kane ka jingthmu ka seng samla Smit ha ka 5 tarik Rymphang 2024 ka la plie pyrda ïa ka second Shortimai Knockout Football Tournament ïa kaba la wan ban plie da u Sordar Shnong u Bah Pynshongdor L Nongbri ha ryngkat ka jingdon lang ki nongkitkam ka seng, ki nongshong shnong nalor kiwei pat. Ha kane ka sngi plie ka jingïakhun ka long hapdeng ka Laitmynriang pyrshah ïa ka Umphrup FC. Haba ai jingkren na ka liang Bah Pynshongdor L Nongbri u la ong ba ka jingthmu ban pynlong ïa kane ka tournament kam dei na ka bynta ban ïoh jingmyntoi ka seng samla, hynrei kaei kaba mih na kane kin ïarap ïa ka shnong da kaba pynshna da ki ïing sha kito ki longïing kiba duna ha ka ïoh ka kot. Kam dei ïa tang ba ngin pynbyrngia lane ban pynsngewtynnat ïa ki briew kiba wan ban peitkai lane kiba ju ïeit ïa kane ka jinglehkai. Hynrei ka don ïa ka jingthmu kaba bha, kaba kham pher na kiwei pat ki rukom pyrkhat kiba ki samla ha ki dong bad ki thaiñ ki jong ngi ki don. Bad kata ka long ba ka jingthmu ban pynlong ïa kane ka tournament ka long ban pynmih ïa ki fund, ki lad ki lynti, khnang ba kiein kiein ki jingmih lane kita ki funds kiba ngi lah ban ïoh lyngba ka jingorganize ïa kane ka tournament, ngi lah pat ban pynshna ïa ki ïing baduk na ka bynta ki nongshong shnong kiba don ha kane ka shnong ka jong ngi. Bad lehse lada ngi la lah ban pyndap ban pynbiang ïa ki briew kiba don ha ka shnong ka jong ngi, ka jingthmu jong ka seng samla ha ryngkat jong ngi ka shnong ka long ba ngin kner noh ïa kaba kum kane ka jingthmu sha kiwei pat ki shnong, sha kiwei pat ki longïing, ki paradoh, ki parasnam, kiba mad ïa kane kajuh ka jingeh, kiba mad ïa kane ka jingduk ka jingkyrduh ha ka jingim ka jong ki. Kata ka dei ka jingthmu kaba ka seng samla ka don. Bad dei halor kata ka nongrim kaba nga wan ban ïawer ban kyntu ïa phi sha ki nongshong shnong, ki paradoh, ki parathaiñ jong kane ka shnong ka jong ngi ba phin ym bynnud ïa kane ka bai tiket kaba ki seng samla ki khroh, ki shim. Namar ka jingthmu ka jong ki ym ban pyndap ïa ka pla ka jong ki lane ym ban pynriewspah ïano re ïano. Hynrei ïa kane ka pisa kaba mih na kane ka tournament ngi lah pat ban pynshna ïing ïa ki briew kiba donkam ïa kane ka jingïarap. Te dei halor kata ka nongrim haba ka seng samla ka mih shakhmat ban pynlong ïa kane ka tournament, ngi ka shnong ruh ngi don ryngkat ryngkat. Namar ba ka jingthmu haba pynlong ïa kane ka tournament kam long tang ban pynbyrngia, hynrei ka don ïa ka daw bah kaba khraw na ka bynta ki longïing kiba donkam ïa ka jingïarap. Te dei halor kata ka nongrim nga ïawer ïa baroh ba phin ai ïa ka jingkyrshan. Bad ha kajuh ka por kawei pat ka jingthmu ka long ban kyntu ïa ki sap ki phong jong ki khon samla ki jong ngi kiba don ha kane ka thaiñ ba ki lah ban pynei ïa ka sap ka talent kaba ki don, ba kiwei pat ki club kiba long radbah na kane ka jylla bad na bar jong ka jylla ka jong ngi bad kin ïohi ki sap ka jong ki bad ba ki lah ban khot ïa ki, ban thied ïa ki, bad ba kan long ka jingïarap ïa ka ïing ka sem bad ïa ka shnong ka thaw ha baroh kawei. Ka dei kata ka jingthmu. Bad khamtam ïa kane ka por kaba ki khon samla ki jong ngi ki la ngop ha ki kam kiba itriem. Mo, ka jingïoh byntrei bor bah jong ka drugs ha kane ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ki khon samla ki jong ngi. Nga sngew ba kum kine ki jait tournament ngi donkam khnang ba ki samla kin ïoh ban pynlut ïa ka por ha kaban kilan ïa ka met ka jong ki, ban pynbha ïa ka met ka jong ki, ym ban shu byrngia ha kita kiba pynsngew pynban ïa ka met ka jong ki. Te dei halor kata ka nongrim ba ngi sngewthuh ba donkam ïa kiba kum kine ki jait tournament khnang ba ki khon samla ki jong ngi kin lait na kiwei pat ki jingpyrkhat kiba ktah ïa ka met ka phad, kiba ktah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, kiban long ka jingduh myntoi ïa ka jingim bad ïa ka ïing ka sem bad ïa ka imlang ka sahlang. Na ka liang ka MLA East Shillong Constituency kaba dei ruh ka Myntri Sorkar MDA2, ka Dr. Mejil Ampareen Lyngdoh, haba ïohsngew ïa kane ka jingthmu kaba bha ka la noh synñiang 1 lak tyngka ban ai jingkyrshan ïa ka seng samla Smit. Kata ka daw shim ïa kane ka madan kum ka ïing jong phi, sngewbha ban leh khuid ïa ka. Jersey number 16, Bodi Khonglam. Jersey number 15, Founder Tynsong. Jersey number 17, Joseph. Jersey number 3, Lampentingan Khonglet. Jersey number 6, Mara Khonglet. Jersey number 8, Sim real time ka.